ngai kublei fi varo sa jisen daga kerteng ga bathiang tam jong utrai nga so kmen ban kren ga tian jong oblei sa jisen pat ha kan ga kenti ga ba mantaru bat nga khot so bai fi sha ga ba sha score ga tian ga jong oblei ai ba kan ga tian jong oblei kan ker hui fi ne ga por nga don sa jisen ban kren ki ai ke beresh phangi si gi bakhatduh oblei ker hui fi ngai kublei fi varo ki ba subscribe ki ba IIPet dia ga ne ka channel jangi I could believe here with you I comments nang ta ngi ju duai ru na mar jong phi abang IIPet gi comments jong phi oblei un gur khui phi ti tingi na le na sha ka tien ka jong oblei ka bang adon ha ga ne ga por ban kran ha pleng jong phi ka dei ka we ka pharshi ka jong utrai jangi ka ba fill up ga gospel jong u Lukas ka nang bakhat san ka ba kran shafang ka Suka ka ba la Jah Noh Suka kabala Jah Noh kani ka pharshi ka iadei bha bat gi singi bakhatduh da se kap to kan ne peng jong phi ki ba kham ti be ka bible fin sngo phla ba ong ba kani ka pharshi ka iadei bha gi singi bakhatduh the toblin kur khui fin le shakmat ngan puli ne ka pharshi tin jong blei kong kum ne lani ka nu ka brio ka badan shipau Suka lada ka Jah Noh shi Suka bakan om tham no ga sharak bat sare ka yeng bat wat biang biang ruya ka haban syam dia bakala syam kala khatlang ya laki lok bad lagi para marjan bad ka doong tu ya kemen lambat nga da bangala syam ya kata ka Suka ka bangala Jah Noh kumta ngo ange fi baka jinkman ka long hakmat ki angelu blay na kamta we bopop ubakala ka bamot kani ka pharshi ka don artli ki jingmot ka jingmot ka baning kong ka dei ka bangilap hi ka dekhot ka ba shipho mo Hasan nong dekat bofra di shipau jong Lukas kene ke pharshi hagene dekat ba shipau utrai jangi ulaya thu rupaya ka jingmot jong ne ke pharshi ma utrai jangi ukran lightly ki pharshi ne ka hasan nong jong Lukas at baro ki desh panga jingkla bomot ka jingwan phai no jong ki bala Jah Noh jong bala Jah Noh bar kata ka ke jingmot ka baning kong nganom ong ye panga ta ka jingmot ka baning kong ka de ba kodor pala ta fikran panga jingwan phai no jong brio ba Jah Noh na utrai ba Jah Noh uba Jah Noh ha ka prathai mo 15 yang shoble ka tare ga bakiman ngam krane kata ngam kata eish pangata handai ngan krane ka ne ka pharshi ka waipat ka jingmot ka bari nganong sisin ngan krane ka waipat ka jingmot ka bari bagane ka pharshi ka iadei bagi singi bakhatduh la kham slam la bon snam ngayo jing shaya ka ne ka pharshi shafangi singi bakhatduh baha ka wai ka singa puli ka ne ka jingtho shapanga jingkla bamot ngis ngau thu hendrai ha gawi gi singa puli ne la bon snam ayo jing shai gane ngong o plan kane ka pharshi ke dei plan bat gi singa bakhatduh ka dei ga balong jingger khu amar ta ga daw ngan asisen om tang ba ge dei wi si bakhatduh hendrai ka kren khamtam ya ga jingpan khre jani namar ka jingman jong utrai ka ya dei palat bagi ni singa bakhatduh titongan kran no ya ga tamanta di siapa kan kran sata ngak ko apan ang ifikum ne ken mau kan ka pharshi ka ba utrai ukuran ha ka rukom ka custom jangki creek namar ki creek kanu ka kan thai brio ka bala shong kurim lane ka bala debetek tian kadai ka rukom jangki ba ki deng shipot li ki taki shisuka ha ka randang ka jong kata ka brio yakani ki coins yakani ka pisa ka Suka ka badang ka rendang haga tin krik ki khot ka drashma kare ka rukom dasi fila ban sau pula balai utra ukraine ka rukom jangi krik nganget fil sau thu e gane ya ka Israel ka por jang utrai jangi Jesus Christ lasan shada ka hima roman ka bor san shar ka bor sipai ka de ka hima roman Henry ka emlang ka salang ka culture ka rukom ya be kibrio ka riam ka be ka tien ka thle ka dei da ka tien Greek ka dei ka rukom jingi Greek ki ong ka Hellenism tematra kibrio to ka por ki ya be rukom da jingi Greek ki ya be ka tien jingi Greek what ya ka testament ka bathmai la tho ka tien Greek u Jesus Christ kran kam hun ka tien Greek namar ka tien Greek la ne ka rukom em jingi Greek ka dei ka ba ki kibrio ki ga dei ka ba kham kio Laya be kila khamnang kila khamsta mata ka daw try jing Ukraine ka ta rukom bagan yung jingker khui ki babuan to ngano sa isen lada fi puli ni ka pharshi phila pagani ka kanthai da gala yo itu Suka
ka khat ikimat jan man pa bani le kemen le si lada fi perkhat e kata le si fi haban ngamut ban kumne de hangta ke ngamut ban kumne de hangta ke fi haban perkhat bha balai ba kada kemen gayo ini suka balai kada kemen kadon jingmut iu ba ka kemen handuk an ne na kwa bani fi ne por lada gane gabriel kayo suka ka kemen kata kemut hakiwi kiktian lada kadon shipot li karandang jongka kamut kata kamut kapri baka ka nyokor ya ulok jongka ka nyokor ya kata ka jingshong kurim jongka rela daga don tang khandai kamut ka dei ka kalongkum ka ba ka jingnyo ben ka jingi ben la daga dei le ka badang syut te aktian la daga don tang khandai kala bandu wat ya ka jingi tho shong kurim ru ushin rang we te aktian bat ka ula panong ka ni ka bru kam dei namar ka deng tang khandai ligi drashma la ne tang khandai ligi suka fitem nem te la fisau thu bhai gne ka bangam don por ban kran jiliong ne kadai ka jingja buram ka bakrao ya ganu ganu ka kan thai greek la da ka don tang khandai ligi suka kadai ka jing sha arkheben la da dai le de ka do ya ka yitho shong kurem ka kadai ka jing pen le ranya la ka jong ka yeng ka sabe ka kor ka ja ya ka long renyang hi de hang ta paralok in de wan sha ka bagan jaman sibring in se poi ngan sa poi shibet shata pa utrai jeng yun sawan ngi ka balang ngi de ka nong lai kurem ma fi manga ngi de ka nong lai kurem bangi ha bandon kini ki shipo suka karena maganjaman sim chong iro to blain kur khui fi ne ka por itai de teng jing pen sai tang khna ibang amla ban le jrong pang ka rukom jeng ki greek renga ngai kan kur khui fi bangin so thu ye ga ne ngi hab lai shaka shiti ga ba ar ga jong petros kalanam ga ba ningkong hang ne filam nongi fina do mene hagawe ka por nga puli ka bible la slamba la bun snam nga puli ka ne ka jingmot janga sim jong oble ushat jing shai nga kan ma ye ka to ka pharshi jong ni ka suka ka bala Jah Noh ka bangadang puli ka ne pe ba ka e ka ba ka tien jong oble ka kran ka ba ka bible ko angkom ni skap ha gini fai bat na hagani ka por na ka ba ar jong petros kaba ar jong petros kalanong kaba ningkong kadkhot kaba nyarap yengi kadai nado kadkhot kaba ar hado kadkhot kaba hinyaw ngin salai ru kiwe gidkhot rengin le shwa tangkine kaba ar petros kalanong kaba ningkong kadkhot kaba ar hado hinyaw snga bagak tien jong oblai kong ni nganong puli sisen puli yaka ngan puli iwe ar kaba finyo ang nebat ngakwa firu ka fidang sap play jimot bha ngadon shibon gi dekat bible ban ai ke mau kene ge jinkai kam de ge khubor ka de ge bible study ka ban te fi ka ban yarap fi paralok ka ban yarap yengi kum gi kristan ini si bakhatduh ban pankre ngan puli jai ge tin blai ngadon shibon gi dekat bible ngan asisen nganom puli ge we po ge dekat bible re iwe ar ngan le ban puli na ga bible bakan long ge jingsha fi ngadon ban kum tu fi la da fisam ni ge jinkai junga da ga long ga balla fi la ban sim khulam ka sada tho kanta kan yarap modon shibon ki dekat bible ki banai bat ikini ki shibo tulir ngan kran hai rukom ibaleng kot bha tamba finyo pat ga jingshai men siam ka ban yarap fi tongan puli ka e ka bang la ong fi ni dekat bible to long ba an pen man ha fi ya ka jing ia bat ya ka jing so ngan puli si sen to long ba an pen man bon ha fi ya ka jing ia bat ya ka jing so kita fila alap lupa hangtang ila alap lupa ki artli ki suka ki bakan jaman se maga rendang jengi ka baning kong gadai ge ke jing ai ka ba ar gadai ge ke jing sup ka suka ka baning kong gadai ge jing ai kan mau para la fi puli ne ge efesos kala nang ba ar ga dekat ba fra tang ini wi dekat ngan puli ban ngan sipun kan mau fi ya ki we pat gi dekat ha ke efesos kala nang ba ar ga dekat ka ba fra ka ang ini ki tien ki ba yarap ingi bangin so thu e ge jing ai ge jong utrai ka bible kom nus ngap ha namada ka jing ia la pen em ye fi ka bible kong da ka jing ia la pen em ye fi kan mau paralok ngan asisen piwan shiga jing pen em jong blai ngawan shiga jing pen em jong blai da ka jing ia jong blai ka pen em ye ngi kan mau ujiz ko susha ka ding fana ha ka to ga jaka bal khat kal ka tha malai khli usiwa ka dor ka rem palat bangau unong pop ba fi kum ki nong pop bangi ki nong pop ada bangi kelau ni fash u ni shu pdiang e be ya kata ga jing im bam chuko ni shu pdiang e ga jing map e de ya ga bala khat ga jing ai e ga tien jong oblai kon ga jing ai la fani me fi
nang ta ka rom ka nang ka ban rio ka khat ka ba ar fulai hang to fin da pule ka ba gam ka jing ai ka jang oblay ka long ka jing imbam jukot au Jesus Christ ba utrai jingi ka ba gam ka jing ai da file ka ba english ka gift what ka dai ka jing ai so pa jang oblay ka de ka jing imbam jukot da au Jesus Christ ba utrai jingi na kwa ba ni fini ka pors ka ba na mar ta ka down da fi shakri oblay kan ma ngi em de ka jing ai nginom laban nadu bangi kala babut ru de ka jing ai ka jing ma bai jong oblay ka de ka bangi laban siu do da de oblay wa ai ni ka banga kwa ba ni fini pon da ngi em ngi shakri blay ru ngi em de ka jing ai kan ma ka jing sarong ka jing sola bora ka ban yap dot kamala de jingi ka ban troin dot ka ban yap dot namar nginom long ban kran nginom laban em kum taw kum kristan ngi em da ka jing ai ka jong oblay kau ini kita kat Bible ke bangga kan mau naga city jang Paul ke Filipi ba Paul ang ngalaban le eki baro da utaw ba pensyai boringa lane da Jesus Christ ba pensyai boringa da fi puli tu jing tho Paul ngalaban le eki baro ala da sange kata sngo kumba usyukop sngo kumba usarong kam dai Paul ang ngalaban le eki baro da Jesus Christ lan da utaw ba pensyai boringa kan mau paralang nginum laban syakriblay klem gajing ai ngim laban im dalade ngim la nalade ban syakriblay ngim de gajing nadu bangi kelabmot hadu bangi des bitang syakriblay ngin le syagajing bam jukot da gajing ai kata de suka ban nengkong kan mau ladangi im no da gajing la jingi kamot ngila berat de gajing ai jongblay kamot ke suka ban nengkong ru kelahap negara rendang jingi nomor terang gede badon kam hadu kata-kata to ka baan ngong kendet gajing so ke suka ka baan bangi punen au petros de gajing so kan mala da fi pule ga jingsok paralok haga rom kal nga ba sam ga dekhat ka ba ningkong ka tien jong oblay kong kum ne tangan pule rom kal nga ba sam ga dekhat ka ba ningkong snap haga tien jong oblay ga thwa ki tien ba so to na chpang ga jingsok kong kum ne tangan pule pai bha ka bible kong kum ne rom kal nga ba sam ga dekhat ka ba ningkong Namar kata habala pengkesan ngi daga jinge ngi don ka jinge sok badu blay da utrai jinge u Jesus Christ. Hang ne fill up e gaktian ko ngi don ka jinge sok badu blay. Peace with God. Kata de gaktian ko don kam ngi don ka jinge ilaya sok badu blay da u Jesus Christ. Pinom la bandon jing sok ka jing sok jong blay ka numan ka jim jong fi ka jim jonga ada ngimpat ya sok badu blay. Ngadong say sian. Nginom la ban yo ai ka jing sok blay shibon ki bre kiwa ai ka jing sok blay kiwa ai ka jing sok blay kumnong in yo ai ka jing sok blay habang iklam pa dia sok badu blay kani ka rom san ka dekhat baning kong ka ai ka jing shai ka ba kraw yangi bagak tien jang blay kong ngila ya sok badu blay da u Jesus Christ utrai la sha ka di fna ai ka jing kenya ka barem dor bangila ban ya sok badu blay dei hang ta ken fi sapule to ka khat saulon nong jong Ioanis ka dekhat ba arfun yo ba u Jesus Christ ya ka jing sok jang nga ai fi nginom la ban yo ai ka jing sok jong utrai lem dang ngila ya sok badu blay namar ta ka daw kan penkot ta ka ba ongkum ne ha ka kolosai ka ladang balai ka dekhat ka ba khat san kolosai lai khat san ka tien jong blay kong ai ba ka jing sok o Chris kan san shar ya ka do anot jong fi ya ka do anot jong gi ba shakri utrai ya ka do anot jong gi kong ki Krista para lok tingi dem da ka jing sok ai ba ka jing sok jong blay kan san shar kan ri jai ni Oblay un kur khuifi mdan jing sok klem oblay namar ta kata anda fila don ga jing sok par oblay video e ga jing sok blay da fidang ga jing sok blay kan sen shar e ga do no jang fi tungin nang ban le kum ta kata de ga ba ar ka suka ga ar ga de ga jing sok tungin puli ter sngap ha ngau ka fin sngap ha dalai daladiru da puli ni ga ba ong no petros ngat puli da ga khat ka ba lai ka ong kum de le si tungan puli biang ga khat ba ar pakan wan ter kum to tolong ba an penman buana fi ga jing ai ba ga jing sok hakaba itu yo blay ba ya Jesus Christ aba ya Jesus ba utrai jingi kumba ka boru blay jingu kala ai hangi ki baro ki ba de ga jingim bat ka jingru blay da ka ba itu yo taw bala khat yangi da ka buram ba da ka jing ba jingu hi da ki ba ula ai hangi ga jing kula ar ki ba kraw tam ba kodro ba da ki ne fin yo lang ki nong yo benta na ka ta ga jing lang min sim ba kinja blay habala pet yap no na kata ka jing pun pot plak kabaha ka purthai de ka jing ko abrai tinamar ka ni ka daw firu da ka jing le minot baro to fin penlang ha kata ka jing ngat jongfi kai ka suka ka balai yangi
Hakarandang bakin jaman sim jingi kum ka nong let kurim jong ukres. Ka suka ka balai ka ba filap ka ni kong ka jingai. Fi ka tian jong ni kong ka suka ka balai ka de ka jingai. Lada filap yang to ka room san lanong ka dukhat ka ba ning kong hang tu filap ka tu ka tian bang da ka jingai la bang san ngi. Kan mau paralok da ka jingai la bang san ngi. Hagajing siya shisen ba fi ang ngalalong Kristan kata ka ba filang ya Jesus Christ. Kata reji siya ba kraw. To, nang dapat anda ngiyay kan gajingim Kristan kan mau kajinget kadai ka bangi haban yai kat bangidang don ne perthai bangi syakri oblai. Hagashiti ka baning kong jong Paul chau Timothy ka lanang banrio de khat bakhatar hang tu apostol Paul ong to menele e gajingele ba bhajang gajinget. Kababel ka klam khat ingi bangin dang yesho yadat ngin dang ya tim bat kibrio ka khat ingi bangin dan ko gajingele don tangga ta gajingele ba Kristan ile ta de gajingele ba bhajang gajinget. Kabamot akibi giktian ubaman uria khunya yap ya imngi hiban plate gikti jingi bangin panham na gajing pen menjong oblay namar umla sha hiban yo iyangi bangin le gajing bam jukot namar tarang idon gajing le gajing ngai to nang ta pada hebrew lang bakhat wei dukhat ban rio ka tian jong oblay kong klam gajing ngai phim laban pen so phai oblay ka babel kong klam gajing ngai phim laban pen so phai oblay ka jingai ka de ka phang ka bayar paralok U Jesus Christ na fipune ka Bible buram palat ay ka jingay. Yakibre ka badan jingay uda buram hado kata-kata. Kum ka nuksa. Yakato ka kantay ka bapang may Islam ka bawan na siya diyan tangman siyo kata ya ka remyang ka jain kop jango. Anda haba kalayo kata utraw yu asangaw ba kata ka board yung ka jing pansle kami na u. Anda haba uang mano ba kata ya nga. Anda ba to ka kantay ka ang day mga ba kalayo to balay ba kata akong no balapan kiya ata ka jingjaw ya kata ka jingpang jang ka. Jesus Christ uklam ong ya ka ngam sim ong apa baka bor kami na nga kalapan kya apa uang ka ko ka bril ne ko ka kantay ka jingai jong pha kalapan kya apa para lok klam ka jingai mlaban pun so pa oblay ka bangidang iman yo perthai tungin ri ne ka jingai bangan puli tanggoy ka khat Bible ka banyarap ini kata di ka shiti ka ba arjong Paul so Timothy hagalanang basaw ka khat ka banyaw Upolo thua ene ge jing thua da phipule ye kane fi snau thu baki dei gi sngi ge ba ularang ba bha kala dei ga pot ba un select no wat na gane ge jing embryo ularang ba bha om tang ka jing la man sem ka karta jang ularang ba ba upolo thua ene kintin ba snau tuna arti muthila nang ba saw du khat banyo ngala yele ge jing le ba bha ngala pendap ele ge jing fet ala yala ge jing fet ngala ri yala ge jing ai paralok Compare kat no snem ni syakribly. Kabadon kam tam kadai hadu bakut ngin bat na eme ka jingai. Nebri wang ngalari ila ka jingai. Ka jingai kadai ka suka ka balai. Haka rendang ka bakin jaman sim jingai. Kai ka basaw to ngan puli biang itu ka jing to. Ka tien jong oblay kom ni to fin pelang haka ta ka jingai ngila da ka jingai. To fin pelang haka ta ka jingai jong fi ya ka jingba. Kajingba, kabasaw suka jangi de kajingba. Filai de Bible farang hang ni ka jingba ka virtue. Virtue ka tin farang ka moral excellence, goodness, blameless. Kita gitin basngot na mo. Haba ang moral excellence kamot kibru kibara sngo tho kum no ban le ka badai ban kiam na ka ba sniu banda ya biang. Mo ka nang ta ka ba kibabha. Nang takibam sya kan na pop hatu kata kam dei ka jinglong ga bangi deban lang gi Kristan kan mau ya ga jinglong Kristan para lok lakran na ga jinglong jingem ya kata wat jukla ka jinglong Kristan ka dei bech pang ka jinglong jingem la dangim don ga jinglong babha kumnungin pin sya ga prothei bangi de gi Kristan ya ga jinglong jingem jingi kan mau la punwandor la shape la punwandor da ga ktian ga jong oblay ngan sisian lapan wandor daga ketian jong play ngan puli tanggaw ga dekat Bible ka sam ka ba shispa khat kandai ka dekat ka ba frapo ka tho ini gi kintian fitip nganget fitip ba ka sam ka ba shispa khat kandai ga sam ka ba jrong tam bat ka sa ka daga lenong ka ba jrong tam ha ka Bible ngam ba nong bat fidon kam ban tip ro ba ka lenong ka ba jrong tam ha ka Bible ka tho shafang ka ketian jong play tos ngap ha Ketian jong oblay kabangan puli kadai ngan ang sen sam sepakat kendai gat khat ba prapau kong ni ai bakan long janai ka do no janga haki an jeme ba on ampen la ranya nga sa chisian
ai bakan long janai ka dono janga haki anjong me banon pelaranya nga dadang yim long janai haki an ki jong tra ka tien ka jong ublai kabala ban punwan do de ka jing im jingi ken mau uni u David uberwani ka samong ngala ban ye kendo e ka jing le ran hatu kam de ka jing le ran la dangi ki kristan ngim im kum ki kristan la daga jing long jing im jingi kam long ki kristan ngangai ye kata fi menjur bat fi sau tho tungin le bahas pang kata parlok ka jinglong jing im babha ka dai ka jinglong ka bangi dai ban sei kum ki kristan kata dai ka suka ka badon kam bha to habang akrani ka jinglong jing im hoi dai ka tien chong oblai ka papunon doringi kata ka mut da ka bangi pentrai kam ya ka tien chong oblai ka bangi yo jing kai ndrei le si sikin tien ngan choi fi borobor le baharo e ka jing tip lam namar ka jing tip lam chong fi ru ka dai ka sur chong oblai ka badan ka man siam ka bayarap borobor ringi ban kedawlanti balada ngimut ban poi sya ka babakla iku mangi poi babakla kanega ziarah boro-boro ini ngamdon por ban prinsipun semang gajing tip lam dengan syukran tangkap ta makan yarap yang ngi bangin sei ya gajing long jing yam babha kata kadai kaba kasuka kaba sawingi ka ega suka kaba san yangi ka bible kam ni ngap ha to ya ka penlang ha gajing e fi gajing bha ti ha kata gajing bha ya gajing tip kan ma ka bible kam ka jing tip kasuka ka basan jungi ka de ka jingtip kan ka tien jingtip hang ne ka ba ang knowledge hi ha ka tien english hendre ha ka tien greek da fiwan da tien greek ka tien tamrai jong ka tien jingtip hang ne ka tien greek ka kran ya kata ka jingjeliu jong ka jingmot ka bang inang ban pensyong dor ya kita ki ba ngin smutu ka ba dai ka ba lai ka bang in le ha ka jing imprio ha ka tin farang shi kan tien ka dai ka moral insights namar kata ka daong ka pa ni fini ka pors ka pa ngan puli ka ni ka jing tho ka jong Petros ka siti ka ba ar jong Petros hang ni kan yarap ingi bangin smutu kalau nang ba ar ka dekhat ka ba ar pho pengan puli khiat ge jing tho jong Petros sang ne kan yarap ingi to kapalgom namar lada haba fila ya pet yap no na kita ki jing bet jong ka perthai da ka jing tep ya utrai but unong pen em jong yu Jesus Christ ngi pet yap na ka jing tep ja ka perthai dai namar bangi tep namar bangi itu ya Jesus Christ bo utrai jing ngan pulis tang ko ga dekhat bible iwei koren kalau nang ba ar ka dekhat ka ba ningkong ba ar ba ka ba san ngan ang sa isit iwei koren kalau nang ba ar ka dekhat ka ba ningkong ka ba ar pat ka ba san pet bang ni ka tien jong lem ni ngap ha kum tama ngaru habang lawan fi ko para bangai ngam sien lawan ha kat bakum ka jing pena ka jing kran lan ka jing star da ka ba yalap fi ka jing flow blay namar ngalakut jing mot ban om tip ai ha pedeng jong pin rei tang ya u Jesus Christ bat ya u bala sanar fana upolo ngamwan na phi de ka jing pana athle ngamwan na phi de ka no namar ngalakut jing ban pentip ban hikai ba finito kamba shu ya u Jesus Christ ha ka khat basan wang kumno kanang ba ka jing ai jong fi kan om shong ha ka jing start ki ben rei ha ka bor jong ublai kat ba finang itip kat ba finang ito ya utrai kat ba finang ito ya utrai kat ba finang skauto is fam jo utrai ka bor jong ublai ka wana ka jing im jong fi ba jong kata ka de ka jing tip ka ba ka ne ka dekhat bible ka kran yangi kata ka de ka suka ka ba san ha ka rendang ba kenjam sim jingi ka ban rio ka tien jong ublai ka ong ha kata ka jing tip ya ka bor haloradi self control kasuka ka ban rio ka rendang ba kenjam sim jingi ka de ka bor haloradi paralok ka bor haloradi ka de ka weni ki jinglong jong uso jong umun sim kan mau teng-tengi bakruat mangi bakran ka tien jong ublai ringi shek kum om kiso ka babel ka klam om kiso kong u so don khandai tli ki jinglong jong uso jong umun sim ka weni ki jinglong jong uso jong umun sim de ka bor haloradi hakiwi ki tien ka mumat lada ubriu bodani umun sim ba khoi jong ublai fil ap di haba fil ap dia Jesus Christ fi dan umun sim ba khoi phin sei ye ka jinglong ka bor haloradi kan mau ka tadi ka badon kam ha ngap ha let's say ba fin so tu kai ka bor halo le dengan pulia daga shiti ka banin kong jong opol sha ki Filipi ka lanang ba sao ka dukhat ka ban rio tangan puli ka dukhat ba nyau ro Filipi lanang ba sao ka dukhat rio nyau kan ni kan yarap ingi bangin so tu bangin yo ai ka jingmot ka ai ka ta ka bor halo la di ha kanu kur kam ngin sngo tu ai ka ta ngap ha ka tien jong blai ka om ni to ngap ha ka babul ni
Wat kuslai ya ke iru handrai ha ke baro daga jing duai ba daga jing kerpat la maga jing aingo to fin pentip ga jing panjang fisha ublay ti kata ga jing su ublay ga papalat ga jing shampang baro akan ri jai ya ki do no jang fi ba daga jing mo jang fi ha Chris Jesu hang ne ga babu kang wat kuslai ke baro be anxious for nothing ang tin English Kimot kanika da fipuli ni kaktian kuslai hang ne kamot wa palat bam la shu bam snow la shu balalam out of control teng kata de jing long brio wangi si long na kwa pa ni finiga por da fidani o mun sim bokho jang oblay kan ma o mun sim bokho jang oblay usay kata ka bor halolati bangila bante la kam me kata ka ladi jingi kan ke jing long brio jingi ni ke jing long do jingi mano bala bale kata mde de ka bor jang film de mde de ka bor jang de tang o mun sim bokho jang oblay bala ban produce ban pen mi ya kata haga jing im jang brio u ba shakr blay ka brio ka shakr blay fi ina mar kata ka daw ngan ong sa jisian haga jing long brio shidan kita ke jang ke bangis ngo ko bam long shu bam la sa shu ong ngan ong sa jisian tungin don ka bor halolati kan mau ka bor halolati ka dei ka bayarap ingi bangin la bante lakam ya gani ka jinglong brio jingi ni ka jinglong do jingi baka jing shakri blai jingi ka nom long bangi pensang dor ha ka jinglong brio ka jinglong do jingi em ha ka tien jong blai ha ka jingilam jong mun sim khoi jong blai u blai un kur khuifi ka ta ka dei ka ban rio kai ka ba nyau ka tien jong blai ka ong to ka ba nyau ti ha ka ta ka bor halolati ya ka jing yaisha perseverance ka jing yaisha paralok ka jing yaisha ka de ga bapen la ingi bangin up bat bangin long jai bangin yai ne ta de ga jing yaisha paralok ken ma ngau ka pani fini ga por ka jing yaisha ka de ga bapen la ingi bangin nom ken ran dien no bangin nom give up ko mga angi fi mene kindiat spanga jing yai da fiya ni gelanti be shakri oblay ngem de ban bakala hoya ha ka bang jam sim ngila don ha ka liang ka jong try rekan ma ngidang em na ko perthai ngidang don ga ni ge jinglong do ru ngidang em ni ge jing imrio ge jing em do ru tekan ma ka ni ka do tekan ya khun kan ya tan kan ya le ba yangi ada ngidang ga jing aisha ka jing aisha kawan dan kawan ga jika don ga jing aisha ge jing ngi nginom kan ran de ngin le ban ngin job fi na mar ta ka daw snap ha ngan puli de ka tanggawi ga dukhat bible hakikala tia ka lang ban rio ga dukhat ba khandai ka aya ka jingmut bangin song thu e kata ka bang ong ifi mo ka bang yaisha kala na ga ban rio ga dukhat ba khandai kala tia ka ong kumne Galatia ka lang ban rio ga dukhat ka ba khandai ngap ha ga e ba ka tien jong uplay ka ong to Tiha kabale babawat ai bangin man tachu namar hakaya babiangin yo at ladang mandu boro sajisian hakabale babawat ai bangin man tachu namar hakaya babiangin yo at ladang dadu borno fiang ni tin be kong tungin man taj ak bale babha taga de ga we ne ki duk sa ba em go bi na tien chang oblay Kabon wa fidan ka jingaisha fiyai ne ba ya kata hapan da yo da ka jingai jong oblem de ka bor brio hagaya ga ba biang ngin yo i gi so ngin i gi juba kata de tien jong oblem haga jing shala da nga kran ba shisim kran ne gi jing shakr blairu ka dei kum ta te fi pule ga lana ga ba shi phau jong u mathias ka khat ar fu ar u jesus christ wang utaw be ne apan da ko uta ke juban la jem Kababel ka khlam kulari ngi ka benang ladang shakri blai shi tengpor kababel ka khlam kulari ngi ga jing bam jukut ladang i no ya Jesus Christ bat ngi yap khlam ga jing kalabung wat kamong ngi phai no sa ka pathai kababel utrai jingi wang utabe ne aban da ko uta kai uban lai tengin dan ga do no yaisha tengin dan ga do no bangin yai ne namar haki e ke ba ga jinglong brio kan sa ga jinglong brio kan ya khon ba kan ya le ba Kaya jingay jong plekan pelangi, pakai ni jingay sha, ngindang ka jingay sha, bangin la, banginum kan randian dalay dia. Kaya ka bah nyaw, kaya ka bah pra ka tien jong plek mo. Snap ha. Tiha kata ka jingay sha, ya ka jing riu play. Hakata ka jingay sha, ya ka jing riu play, godliness. Ka jing riu play.
Lada film Kristan, lada video Kristan bersya, film dia uruniam, video urubelai. Kadang kajingnya jengai, kajingnya versi buat pada uruniam baru urubelai. Mata kadau ngasih orang iki brio, dah si lada fis ngap iki jingkran, jonga ki bangga kran mensyaj pangga jinglong Kristan. Angga ketien Kristan kamdon jinga deh baka ketien niam, lada kran haga bakan zaman siam. Fikiran ka kampur thai de kalong daga wei pan dengan kran haga bakan zaman siam baik. Ketien niam aga ketien Kristan film nak punya sno. Ke jinglong Kristan bersya kadai ke jinglong rubelai. Uruniam ba urubelai ye jengai. Uruniam hi unlai sedujak. Urubelai unlai sebenang. Ketien ke bersya kadai bikum ta. Mata kata ke jinglong Kristan kadai ke jinglong rubelai. Kata kadai ke jinglong Kristan ke bersisha. Ya si dengan pulia tangguh ke dekat Bible. Kasih tiga banding kong jong Timothy. Hoi kasih tiga banding kong jong Timothy. Ka lenong ka basau ka dekat banyo bopra hang tu finlap ya ka ba Paul hikai yo Timothy wang ni kintian sengap ha tangan pulih Henry kentaj kita ki puris kam kai bat hala bat babiai ba tomen penmelene ladi saka jingriu belai namar ka jing penmelene ka met ka mentoy tang kendiat Henry kata ka jingriu belai ka mentoy saki ai baro Hamne filap ya kektian penmelian exercise sa kektian faran. Temen penmelian ya jinglang rublay. Namar kata ka jing penmelian ya met exercise ya met fikilan met katay ya ka met bridge. Katay ya jing imdo jangi. Kumjuro ka jinglang mansia. Paralog habakran ya jing penmelian ya jing banle ka jing penmelian paralog ka penla ingi bangin le ya ka bangim la mensua. Da fi fine ka bangin jado na fi bangin mansia. Noya le kai sport ya kai ba umla le si sisna mar sna mensha namar bu yai kilan met uyai penmin ula banle ka juro parlo ka jinglong Kristan kalong ta ngingi kilan met dai ngi kilan met daga gipen trai kam ga ktien job le ga jing duai daga bangi penlian kumta ngi pen ngi le ban em ka ktien job le ga bangi sngo thu bar ngi yo jing kai da ngi le am ta ya kai bangim la mensha ngi la namar kata ga diga jing ai job le ga badon ha ga bangi le ga ktien ka job le Fini mat kadau habaf ka bomot hakita haki wegi tian kamot manu basai ga jing rublai ga jing imjungi manu basai ga ta ga jing long rublai ga jing imjungi kma pro dai ka tian jong rublai baru men sim khoi jong rublai da fidan ga do no ba fin le ga tian be fila yo kma men sim khoi jong rublai on I bor ya fi on I boring namar kata kadau ngana sisian kane ka jing long rublai ga dai ga jing long ga badon kampalat namar ka dai ka uso ubapau shabar shaka imlang ka salang tengin penlian tengin sei ya kiso ajang jinglong rublai uso ajang jingkala ka bumot ka basisha da sei uso ubak ajang jingkala bumot ka basisha kumbong utrai haga to kalanang ka lai jang mathias wo kuran to war to waipat ka aipat ka bakhandai ti hakata ka jing rublai ya ka jing ye para Penlang hakata ka jing rublai penlang sai se ka jing e paroi. Ka jing e para banget ka dai ka suka ka bakhandai ha garandang ka bakinja man sim jing e. Paralok ka jing e krani ka jing e. Rom la nang basan khot basan ko ang. Ya ka jing e ju blai ula the ya na buk haki do no jing e daw man sim khoi. Uman sim jang blai ula the ya na buk ya kata ka jing e blai hangi. Balai bangin pentrai kam daga jing it blame they should daga jing it brio na habang isakrio balai balai lada fi e ki brio lada fi e wat ki para bangit jang fi daga jing it brio kan ma ga jing it brio ka lengkwat pala phila bania bahakan no gono iwe daw ibaret ila abiang ban penia pra ban pen blat lot ikita ki jing it baro kata ga diga jing it brio ngam don por ban kena ngene ka leng juga jing lengkot jang jing ibrio rai tangkat ta fila banya bahakat nu kot nuru iwe daw ibarit in mitiak kala penya belahat dan barakhai don tang ki be akhlak paralok sendon ro o ga dega basngosi ka jing ibrio ka lengkot pala de mata da ga babu kong midsim jong play rom san ka bang ong metan uthe yat buk ga jing e ga dono jing balai baladangi e de ga jing iblay ka jing iblay de ga jilio oh ka jing lio ada ulak ban mak gunung pok ubakum manga ubakum mafi tutip ga jing iblay ga jilio pala oh namar ta kadahau ka babu kong tungi de para banyak
Hebrew kalau nang bala kalau nang bakhalai dekat paning kong tu kan yai ne ka jingi it par bangai balai ka babel ka dong tu kan yai ne lani ai ba kan yai ne ka jingi it par bangai nama don be ki ai ki ban mi don be ki ai ki ban mi o ki don be ki ai ki ban penwet ya kan ne ka babel kong tu ai be ka jingi it par bangai kan ne nama ngi me it su de ka jingi it breu ngi ya it de ka jingi it balai nang ta ka ai ka ba o ka ba ka kaba Ioanis uang kasi di kabanin kong jamu galang nga balay gado kar bakhatsan larakan nga jing it para banget Ioanis ang tuwang utaw pam iya ilaw para banget ulong kumunong siya na obreo o Ioanis uang kitin kiba khor pa kiba ngalaban ang kiba khor kiba rakia ang pite pa unong siya na obreo umdan bantah ga jing bom jukot ladang isi yo para banget ngamdan bantah ga jing bom jukot kasi yung jungwan ang try sa ako dihang niya pertai ngan pulih tangga wiget khat namar kata ya ka ba utrai uang hagalo nang ba khatlai jong gospel jong Ioanis ka khat life san kalau nang ba khatlai jong gospel jong Ioanis ka khat life san fiktian jong utrai gi besnotna haba ukraine ga jing snap hawang no ka hukum ga ba thambay nga ifi ba fini 8 para lakhi ko mangala je fi ba firu fini 8 para lakhi dakani kinyo tip baro ba filong kisenran jonga Lara fidon ka jinga para lakhi. Tari ka basmutna. Kumno ki breaking tip ang idai ki sunran jong utrai. Utrai jing iwang don way uso. Don way ka ban pa. Ba fie para banget, fie para lakhi. Tungin le akum ta para. Katari ka suka ka bakhandai. Hakarandang ba kenjam sinji. Kaya ka basipo. Te hakata ka jingi para banget. Ya ka jingi. Ngala puli haduk khat ka banyaw. Te hakata ga jingi para bangai ya ga jingi kerana ga jingi kumbang ga jingi do kadai ka phang ga subject ka bayar hadu kata kat hadu ba ka chiti ga baning kong jong Ioanis kolong masau ga khar ba phra ka ong bai u blai u long ga jingi ka subject dong ga jingi ga bayar pala kabanga kwa banai fini ga puar haba ka babu kong tungin dan ga jingi lanting ini ay ka jing ye de suka ka ba shipau ha rendang ba kenjaman sim jing nan kran ning kong yo oblay ka jing ye oblay fila dang kran ga jing ye yo oblay fikan maun u Jesus Christ haba ki kelli ki pharshi ki sadusi ki reuniam de ko por ke on ke hukum ka ba khrau tam utra jing ye on ka hukum ka ba khrau tam ka de kamen ye yo tra u oblay jame de ka men sim jame baro da ka dono jame baro da ka jingmo jame baro lani de ka por jame baro ta de ka hukum ka ba khrau tam Angga ba anang ta meni ayu par marjan kumanalat kumbayala de fite baba utra ukraine ka to ukram kran na lade usyam ye ka ega bala tho aga kitab Deuteronomy ngasai perkhat ba ka kitab Deuteronomy ba ublay wang ki Israel shabakin let shakarikanan uklam wang ki Israel yakilan met ba ya persang ba ban bat white ban siat khnam ban yele thma namar hang tai don nyotli ki jep ngi ba kham khraw ni fi uklam ong kumta de wang pun ban a Israel ka inga kwa na me ang tambamen iya jau trabo play jome tambamen iya jau trabo play jome para lak ngak ka fini por ngap bangan ang ifi ni gapor kendia das ngap hai kata ngi ana bangi shakrib lay ngi wan ki lenti ke ba fair namar ublay usi kata haga rukom ka ba fair don ki bre ki kalabamot ki siang kumne ngakalabamot nadu bangayo khia ki don ki baru duayanga utrai pun khia nga nadu kata ka pon ngakalabamot kiwai kyo nga kalabamot nado bangai syam ya kiwai kyo jik anda ba ublay nga khot ki nong yalap nga khot ki pastor bakin dua anda ublay nga kalabamot sendan ki preo ki kalabamot kiwai ba ki kalabamot balai kyo namar nga sautu ba ublay ma ki pop jonga nga kwa bangan yo ya ka benang ki preo ki kalabamot ngiya kalabamot na kilenti ba fair kwat kam fair kata bar ore ga jing ta jong ublay ndre nda fila ya fi sa sautu kadau ka bakhatduh fin saong balai fi shakriblay mdai shu nga shakriblay banga kwa ban yo ka benang mdai nga shakriblay damar nga sautu ublay ma penga fi sa sautu la sha la hisil asi kata ga jilli ubha ka bangar ngam don por ban kren bon hangta ka porgam sha nga hangta nga khlem kren kata ka fangru ka banga don ban ong hang ne ka dai anda fi shakriblay fin salap ka bakhatduh ba fi shakriblay ka ba fin khadduh finang nga shakri u namar ula iye namar banga iye jau trai nga shakri o ngam don daw shu na shakri namar banga iye jo
Kaba la da kran ki para bangai ni dang kran hanang ki jing e para bangai na filai ka rom dang ba khalai ka dekat ba fra upol ang tu ang wat kit ram ye iru yang tang ban ye para bangai la ni par lok hi ada don karam ka ba film la asio kam dei ban long karam pisa karam tengka ni ka nu ba jai ram ka wai karam ka bangim dei ban la asio ka bangi silong nong kit ram sa ri tang ban ye kam fair mi daw ko ba kum no kam fair mi ka ba kum no kum no ro ka babu gong bangi ne e para lok keren sabar je ka perthai je ka em lang sa lang piju perkhat mo para lok ya ka lana ka ba san jang ka gospel jang Matthias ba utrai ba ukren phangani ka jing e ka ba mot ka bangi dei ban pentrai kam ha ka em lang sa lang ha ka jing embryo jing e ba mana ka si ba utrai wang i kintian ka lana ka ba san ka dukhat ka ba sau fusau jang ka gospel jang Matthias utrai wang kum ne snap ha Hering ang fi tu iye yakinong shuan jang fi ba tu ker khu ye kita ki batim fi tu le bhai ki bashuan fi tu du wai ru na gabanta ki ba le sne fi bat ki ba le ben ru ye fi puli ne ga dukhat bible la dai de ga jinglong brio kham dai ga ba kai bangin shu ma bangin shu iye ki batim yangi ki ba kran ben kran sat yangi ya kham dai ka ba kata ka bam la along ga jing imbrio reda fi wan shi ga jing kristan ka ba shisha kata de ga jing ye tadi ga jing e ba ublei uthe angi bangin penon kam kumbal ong mene na rom san san kata ga de ga jing e ba ublei ukhmilanti kum ukpa jing ba bane ukhmilanti nga ukhmilanti fi ukhmilanti ki khon chu bar ong ne prathai bakin pentrai kam fair yaki batem ngin duai yaki bakran ben ngin ya kerhu kata ga de ga jing e blei hin parlok ka bangin ya ga jing e de mata ka daw nga kwa pa ni finiga pors ngap ha kindiat ki kentien nga noi ga ka fin bat ba ta ga tien fin sa yo kem ga ba finang ya ga ta ga tien ma ka nong rim jingi ka foundation jingi ka nong rim jingi de ga tien no blai ndrei ka jaka yang jingi ka stand jingi ka jaka yang jingi de ga jingi ka de ka suka ga ba shipho ha ka randang ga ba ka jan sim jingi nantang ilayo shipho li suka nantang ilayo shipho li suka ba de kini ki suka to ngin sumar ba kum ka to ka kan thai Greek ka ba sumar bhai di shipho suka bakanum le ranya ka siya tho shongkurim ba yo don tang khanai tli yo kala bandu pun bani ka jing tho shongkurim ro yo ba tu shinrang ngoi ka pham dei ka ba te aktien ban nga phadang tang khanai tli kwa bani fini ka por para la tungin le bha ni ro da singan chu bu ifi tang khandiat ki kentien phau to por khat phangani ke kini ki shipho tli ki suka ga jing ai ga jing so ka jing nyai ka jing bha ka jing tip ka bor lo de ka jing ai sha ka jing ru play ka jing e para bangai ka jing ye how to per khat shibo fido no ka jing ai ka hap no na ka nang man man sim na fi sarong fi ngau la fi ngau be fi em de ka jing la ka bor lo de ha to nginyo e ka banang ya ha to ngim dan shu jing long ji em ba ka jing ba jing kam dan shu ngi ong ilong kristan la mang em ko muru por thai ngi le shibon ki kam kan reng ha to ngin dang le sabna ya sada puson ni fi kapor kam sha enga ha puson iwei po iwei ne ada fiduna ka wei iwei nang nero ka janang bangan ong nan le chaga chik impang chukot de mata ka daw ngasang fi mene ka to ka kan thai balai ka dawat shitom namar ka don ka dor ka barem te fi kada khot ki mar ale ngine kmen ngine sobha ha ka pon dang shukla mot na puli ne ka pharshi shong suka ka bacha nama badang shukla mot dang shukla mot na perkha isuka ai arsan pisa jongi so jong ne so don jing man to rei ka banang san nginang so thu e tien chang oblai rei wala ka tar ngas ngum na perkhat balai mu ka dak kemen kan ne ngalap e ga juba bang ne Peleng ka kta ya ka shong kha shong man jong ka kta e ga jing shong kurim jong ka paralog perkhat sama firu pe bang a sya bangan ban kran khat do e kata ngan puli meneng a puli kane ka iwe petros o ar petros lana ban kong ar do nyau ngan puli hadu ka khat bakhat we shisin hadu ka khat bakhat we ka pa phra khat we ngan puli shisin puli ka ba bolom ne haba kini ki ai ke iro ki don fi ka mut kini ki spotli bangela de bekran haba kini ki ai ki don bat fi bat kiaman buon fi apelong ye fi ba finom long ki ba al hi alam ne ki bam sei so
Hakata ke jing te pabiang ya Jesus Christ bo try jingi. Namar utau bamda ni kini ki ai ru ulong uba matla. Uba yo itang ki bahajan. Uba penklat no ai ke jing pun khoi ni ki pop barem jang Naba kumta ko parbange tu fin kam ye let me not ban penlong scam ye kata ga jing khot ba ga jing je de fi ka ba gong penlong scam ye ga jing khot ga jing je de fi na ta skum no de namara ba fi ye ya kini ki ai ke ro phin am jin thot la no ro o ba gong phin am jin thot namar kumta on ai ker haye fi ye ka jing busut shapo kata ka hima bam jukut utrai ba onong pen em jungi u Jesus Christ on ai ker haye kata ka jing busut pin yo let pet ha ka sgi jong ka jing wan jong utrai ngan yo ban let be ka si jong jing wan jong utrai ada ngadon kini ki shipau suka ki ba kenjaman siam ha ka rendam ba kenjaman siam jong ha plain kur khui fini ka pot pa la plain kur khui fini ka pot ngaong ifino mene te hang lekin fis ka to bani ka pharshi jong suka ka bala Jah Noh ka de ka pharshi ka badan art ligi jingmot ka badan ko krani ka jing kala bumot ka jingmot ka ba ar ka de shang ki singi bakhatduh khadu yawangan penkut da ka bala akum ni tangan pulis sa sisian ya ka to ka khatsan nong jong ka gospel jong Lukas ngan pulis to ka khat ka ba kiti art ligi khat ka ba fra ba khandai sgabha lane ka no ka brio ka badan shipho suka Habakala Jah Noh si suka kan om thang ka shrak kan om sare ki yeng kan om wat biang habanda shemeka te bala shemeka kala khat lang ki lok ki paramajan ka dong tu ya kemen lambat nga nabangala shemeka ta ka suka ka bangala Jah Noh habakani ka brio ka ja e ka suka ka tien jong oblay kong kale lightly ki ak kini ki lightly ki ak yanga ba de fi ki kran ha ka jingbot ka ba kan jaman siam Nanau sisian kini ki lightly ki ai ki kran hanga bar fi ya ga jingbot ka bagan jaman sia sngap ha ka babul gumne ka banin kong kala ayu ka thang ga sharak kin ma ngana si ka sharak ka kran ga ktien jong blai ba de umun sim khoi jong blai ka ba ar kala ayu ka sar ka pen khoi ba ong ka sar ka pen khoi ka kran ga jing duai ga jing phla ga jing ma ka jing pen ret sha ba blem wen kabalai ka wat biang kata kemot kadai ka puar ka bang wat biang kadai ka puar ngan ong ini gentian sngap ha kadai ka puar yang ngi mentaru par ngam ong kumnu ngan ong yang ngi mentaru kadai ka puar bangin pe show blai kadai ka puar bangin pe shalade nai pe thani gi wei sasisian kadai ka puar bangin pe show blai kadai ka puar bangin pe yalade nai pe e gi wei Let's say that if you pay ki bala balong ganuk sa fi ki ba fi itna e ga jinglong kristan jang fi ki ba fi la balong kilong ganuk sa ingi nai wo down nai wo dong nai pay ga jing dona ki we pay show try what yelade what you pay ki we ta de ba don kam ngano sin tungin thanga sharak tungin sarpon khoi tungin duai what be kine baro lightly bangong baro lightly ba gani ga brio kale Nana figure day, Hakaman sim junga jingdua in spirit of prayer. Hakaman sim junga jingdua tungin le ekani. Ngakran de gadono junga boro ngam kran tang e fi ngakran yala diru. Balaka klimat ka banga sautu ba uwaina ka shisuka kala duna hakarnang junga kam smos kemshu kadai ka poring abangan le ekani. Daga dono junga baro. Paralong iye magisi bakhatduh kadai ka por junga jingpeng krea. Tungin tua ikarandang baganjaman sim jungi. Lagi don em gini gisipo suka paro. Nada ngim don. Kumbaga tu kan thai kawat tungin le. Namar ka tip bakala ban le ran. Ngano daga kitin ka bashay. Ka day ka bale ran ya kristano bashay no agasi jong jingrong no. Ka day ka bale ran ya kristano bashay no sya protay hang ne protay agasi jong jingwan jong utray. Bakibrigim siya ino taka porkin om. Ari uturu siya ino. Ari kumituri siya ino. Ani kismat jesang gato. Oh nga ko afina por. Kadengi bangin le jesang. Rekin mga ka jinglong jingim kakaran kamjam. Namar kadai ka bale aran yang ibangin siya ino. Kasi jong jingrong no. Kaba uta ba unong le kurim ujis kresunan siya yang ikanong le kurim. Habang itu kata kadai ka bale aran. Kadai ka bale aran. O plain kur khifi ya fi parabla habang ngakran kini ki ai kan ma ngaklam kran da ka wai pat kas dono wala ngakran da ka sur ka ba kham e ngakran da ka jing e ngasliang ban yu i bang ngi ki krisan ga rikasi jan cha jingi ngin pen khre kat kom bagi ai bang ya kran kom ne ngin lap i kan kan tingin da ka jing ai jang plain pala ngi
ngan penkot ya kan ni da ka bang puli ke sam ko bisis pa lai phu khandai ka khot arfu lai but arfu san ngange bakane kini ki arli ki khot bible jang ka sam ko bisis pa lai phu khandai arfu lai arfu sao ke dei ki khot bible ke ba don kam palat ingi ni ki sngi ki bakhatduh bible gam ne to yet yanga aplay to tip ka don wat janga to tinju yanga ba to tip ki jing wat janga to khmi la ka don hanga ka lenti bamban ba to yalam yanga ka lenti babam jukot kani kan ka dega jing duai bang ngi de ban duai la dangi sngo komba ka wei ka suka ka lasdang kloi sngo komba kan sahab no nai ap hadu bakan da hab sngo komba kalas sang khi som bakan hab ka dega pongin wat utra de ka to no jangi paro ngin thang ka sharak ngin pen khi lot ngin sare ka ye ngin da wat piang piang ka dega singa bakhatduh ka dega por jang jing pen kre nada wasang asong fi ka pharshi jang ka suka ka bala Jah Noh ka de ka pharshi ka be de ba kisi ba bakhatduh kham tam le ya ka bangin pen kre ublen kur khui fi ngan duai ko pa be kur khui baro ki ba ngap e ne ka jingkran ka ktien ka jame ka ne ka jinghikai ko pa be e changa le se shi sin ngap ki nom la ban kemlot renga duai ab le be e changa ba umun sim tume on ai bori ki ab le be kin la ban pen trei kam kin la ban score kin la ban suthu biang biang e baro ka ba sei ko pa na ka ktien jame da ka jingpen shai jong umun sim ba khoi jame nga duai ka ne ka jingpen sle ka bang e so dan hang ne tra kan pen shai bori ki ab le changa bat kan te ka jing im jong ki ab le baro ki ba pet baro ki ba ngap kin la bala kur khu ko trai ab le ba ka si jong ka jingwan jame kin la ki bala ki dong ki bala pen kre kom kan mlek kurim ba ki dan ka shipau tu li ki shisuka ha kerendang ba gendam sim ha ka si bang yo asngaw ka turoi jame ba do angel rang ba jame uperta nang te na singdang ngin ye let ngin ye hair ban long bat me try shijunam hallelujah ka jing ai jame kan pen la ingi kan pen la yangi ko pa da ka kerteng ka jong Jesus Christ nga do ai ngo try mes ngo amen but amen